Te paidbah, phi la ïohi hi, dang ha kine ka 13 tarik February la mih kawei kata ka notification lyngba ka finance budget kaba ong bym don pisa ban siew tulop. Te hangne te la ïa wai. Pyrkhat phi paidbah ban thied ïa phi don pisa. Hynrei ban siew hok ïa kito kiba la shakri ïa phi um don. Te hato phi dang dei ban ngop ha kine ki riew thrang snam? Khamtam ka Bri Hynñiewtrep lei ki dang bun kiba ngeit bieit, kiba ong ba ka ri jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi ka dang don kata u thlen. Hynrei u thlen mynta u don hapoh Secretariat. Balei nga ong kumta? 16 klur, 43 klur, nangta 5000 klur. 5000 klur te dei kaba ki la pynphai. Lehse kan don kaei re kaei ka condition ba ka World Bank ka buh ba ki hap ban pynphai. Hynrei da pyrkhat paidbah ban jin da ngi la ïoh ïa ka sorkar kaba biang kaba khuid ha kine ki 5 snem, nga tharai um don shuh uba duk hapoh ka jylla ka jong ngi. Ka sorkar aïu kein kum kane, kaba haduh mynta ngi dang hap ban pyrta ban mih sha surok? Ki ong hana ba ngi leit pyrta ba ngi pynsngewthuh bakla. Ngi ka thaiñ Pynursla kin bakla bad kin ngop biang ha kane ka sorkar ksuid kaban ai ïa phi da ita i 500, 1000 tyngka tang na ka bynta ka jingkhwan myntoi shimet. Hynrei phin klet pat ïa ki doh ki snam la jong, kata te ngi da lei lei ruh ngim pdiang. Te dei ha ka lak halor kata ka nongrim, ka HITO hi ka ïeng rangbah ha kane ka kynti. Ka lah ban long ka sngi ka lane kaba khatduh ba ka HITO kan ïeng rynsan lada phi bakla ban jied ïa ki nongïalam ha ka 2023. Hynrei lada phi stad ban jied ïa kita ki nongïalam, ka HITO kan ïai don ryngkat bad phi bad ka Bri Hynñiewtrep hi kumjuh. Ha pyrkhat phi paidbah, la don uwei u briew, mo, uta u myntri uba shait mlien bha ban ong, ïa uba shait mynta kane ka por ka khlam, da phi dang kynmaw hi tharai ïa uto uba ong ha ka por khlam ba khie leit bam da ki jhur. Wat la u tip shai ïa ki jingeh, ïa ki jingeh u paidbah ba ki u la tip ba ki hato ka por kim lah ban leit trei. Kata ruh ha ki u kumto u riew khlem raij u dang ong te, leit bam da ka jhur. Ha lada khlem pisa, nangno ngin thied khaw, nangno ngin thied jhur te? Nangta ngan shu pynkynmaw, nga dang thoh hi mynne. Bad nga sngew ïahap pat ïa ka jingong jong u ba ki don kita ki politician kiba pynbieit man ka 5 snem bad ki paidbah ruh ki ngop man ka 5 snem. Ha ïa kato nga kubur ba dei bun mynta nga la ïohi shisha. Ki paidbah phi la ïohi em kumno ki bieit? Lada ngi dawa ïa ka hok ïa kito ki nongshah kawang tear gas, ki nonghikai kiba thiah surok, kiba la pynstad pyntip ïa ngi. Te ha kato pat nga kyrshan radbah ïa uto u briew uba shong ha Secretariat uba dei u myntri, u symbud myntri, uba ong ba ki paidbah ki shah pynbieit 5 snem ha kito ki politician bad ki ngop ruh 5 snem. Nga ai khublei ïa u, hooid ka la dei, ka la wan urlong shisha ba ki paidbah Bri Hynñiewtrep ki dei shisha kiba ngop bad kiba bieit man ka 5 snem. Kata phi la ïohi ka jingsakhi ha kato ka scrutiny ba kumno ki ïa mih kum kita ki riew kibym tip.